ki khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Kum kadak ka jinges nok tilang haga jingken mang buram ye ka lingko sngi kha jong Mahatma Gandhi haga sngi sajjan jong ka arterik ubnai risau arajar arpuwei ki pat nong song snong jong ka snong light mouse yang kilayami pat ba ban pen kho ye ki kendong kan syarat bat kilinti snong hagani ka sngi kaladon ru ka jingelang ka balingkot ha ka balayo ye ka jingkren ki nongelam snong bat ki wei pat ki reu rangba la ban penken mau baka snong light mau siang kadai ka snong ka bala pau bha menta lamar ka jingdon jong ki jaka jngok ka ki ba itnat ka baki khot ka bri ki senrang hanrai ka bala tip pai ba pan kum ka mau do non jabo leng bakal de hang ding yo iki kita kidang ki ba penjabo ikal kawai ka de ka jingdi secret ma nang ta pede kum do bang ni ada pan la nang inweng ya kata ka jing leng ba ka jing ding kabaan kajing penjabo la ni ka water pollution kajing penjabo ya ka dan hang ning yo bau ne ubreu penjabo ya ka da ka bo sai khmat hang ne nang tangi bre di kijabo ki jaban ki bami na ki semjongi ba kumjuru na ki balahela sanai ki berat hang ne da kumno pede ban pelaj ban weng ya kata kajing jabo ka idan kamban pelaj da ki ne kilan ka baning kong ka lengsi kadai ka ba hakino kino ki jaka ai dawai ngine kumdai gitu ki inject ki thania ma lane kino ki genjat tiar ki bangi penan kam ki tu jaka ajing suman nginum berat pathar kenya ki ma kine pede ki dai bangi num berat pathar ya ki genja ai dawai ki balong ma kelani ki balong bi kabalai protect your private well kane pede ki pung ki ba mangingi yo ya ka bam di ngidon kamban pelat kinya ki nak kita ki jingpret pathar ki jabo jaban ta hakalan pollution pada ki kita ki daw ki penong ya ka jing jabo jongka madan ka madia tane ka khandau ka banengkong hane hangne ka dor ngi pen ka jing thenyut pathar hangne pada kumdo banweng ya kata ngi penankam de ki dasbin dan sakabakat do kadai ka open latrine and close latrine dan kadang kadang kajing le sabar pathar ma kajing le sabar pathar pe una kadang kadang do ne khna balik sabar pathar ro ka madan badia kumno banweng pada katang dei ben kam daka toilet lane pankhana ma kita ki dei tidur ma ki bangila ya le lane kuap nilai pen na kalian jongka village organization lai mo Kuat sama Surabaya, aku play dulu ya. Kino ikai, nak kafe, kumjuru, kajin ku play ke kampung sam, bat ke kampung dor ada kata-kata kali nak minta kena school, kibalong kalau way, jom kaji pesen, jom katau, bat jom kari, bat kerja itu. Lengba jom kena school, germen dia kalau syai lagi si berbiang. Lengba jom kena school, germen bakal syai lagi si. Kalau berbiang, bat lengba jom kena school, germen yang ibabha, bat berjanai. Jadi aku beli ya baru kita belak keren akmat. Hasil aja ada program kebangangan ai. Jadi aku beli imun nak betul jom kita jinong keren berapa pau. Ya, lagi jong jingkren, hal jong usul. Oh